Officers are trained in information security and cyber security. Jylla Meghalaya kan sayok mat ya Jinghap slap ka bajur bha Mynta Snem. Hakeleng ki jaka ha Jylla lasaki ya Jinghap slap jong slap u bajur naduk kini ki kendiat sngi ki bladap bat lakmi lenti bahkan senang jur ha kini ki sngi ki banwan. Utang jalal lovam u bade u he ka IMD hasilong ulaong bakat kum ka jingpau ha ka jinglong jingman ka sun beneng ka Jylla Kerala kan samat ya Jinghap slap ka bajur bha ha kini ki sau san sngi ki banwan bat uni uslap un sapoiru ha ki Jylla jong ki Mynta basyatai lamingi. Ula benrap ru da ka baong ba ka IMD kala yatrai shitom bat ka State Disaster Management Authority kenang ba anyo ban ai jingtep ha kapor ka Pdiang syaka sarkar kenang ban la ban yada nagi jingma ban penduna ya ka jingjulor. This year we have April and May good rainfall, and now IMD first long range forecast is giving us some idea that Meghalaya will have above normal monsoon rainfall this year, along with all India above normal rainfall. So this will be updated in the last week of May again by our DGM at IMD HQ. Kajingjur bat kajing yai beteng jong kajing